Ka Joint Action Committee on Social Organisation ka Bakentup ya ka Sinong mau kurwan, ka VDP mau kurwan, ka Seng Samla Sinong mau kurwan, ka Seng Longkeme mau kurwan, harangkat ki Sandali ki Seng Halang, kata ka KSU, ka HYC, ka HITO, ka HANM, ka FKJGP, mentagasngi ka Lapanlong ya ka Jingkhanra hayo mau kurwan. Hak Jingkhanra ka liyo ban kurup arpulai bitor ka kiat pareng, bat kakiat kasih hadu arspa arpautam kisong plastik bat kawai kisong plastik kabahe ya ka kanhun lalam khamat da uba JF yaupniau chairman joka jakso bat uplas borlin khar jarin secretary ka jakso lembat ka jingsanran lang jongki longkeme kisamla kibidai ki nongelam seng bhalang bat kiriu rang bah Nyotrap Acik National Movement ro idap dak jing sokemen ya kabang iladon hakene ke jaksu ya kaba ila trai berba ya kene ka dong kathain ke jungi lengba kene ka kenhun ke jungi ya kabang ngin trai nakamta ka jing bha ka jing miat jong kene ka dong kathain ke jungi bat khamtam hakene ka yow makrwat basibun kimi ki jing sneu bat sibun kimi kiwai pat ki kam sneu ngala badong kum ka jing syak paniap breu kum ka jing khayi drak bat ka jing kum juru ka jing khayi kiat na kalian ka jungi rengkat kani ka jakso ya kabangin saya trai ban rat dingkong ya kani bat om bangin rat dingkong tang hang ne hayau lengba kani ka jing don lang jong kiseng bhalang ba pher in rat dingkong ru hakisnong kitau ya kabang idon kum kiseng bhalang bat kum ta na kalian ka jongi ngina trai rengkat bat ki bor sinong berthau kiseng samla kiseng long kemi ya kaba na kalian ka jongi ladang iyo jeng tip ladang iyo ya kejeng penisya bat ngin yo ya kabang iyo ban kinrop ya kita kinong lek kam sneu na kalian ka jongi ngin rat dingkong bat ngin lek kat kum ka jing sobet ka jongi mentang ngim nom la ban ong ngin sanya tang ya ka sarkar ndrai ka sarkar kam la ban pej nomor ba ngala ban ong ka jing ko jong ka sarkar hak ki bubun ki benta ndrai lengba ka jongi kinong trai mon ngau ha jong kane ka dong ka than ban rat dingkong ya ki kam sneu ha kane ka dong ka than ka jongi kenang ban penja ya unai jing sneu jong ka jaj ben reu ka jongi ngin penduk ban ladang ilap nang ni sekmadro ngin nam aili haringkat ka jing ya trelang jong kane ka jakso kenang bangin yo ya ka pateng ka pakit ka ban sawan ya ki khon ki kri ka jongi bat ki khon samla jong kane ka dong ka than ka jongi keblai sibun ni na kalian jong ka Senghito Southwest Kasil District haringkat ka jing ya trelang jong ka jakso mentak senging lawan man kenrabiang hang ni hapu yo makrwat namta kini kikiat namta kini ki drok sendiri yak bamta hilap tengah kikiat bad yak bamta kasngi ngasngau ben pen mau ngasngau ben banjur khamta me kasankur ka beripej yakani ka yo makrwat bad khamta me kani ka basa dido ngasngau ben ong ba sobha lada kasankur kamla ban lei ei lani kamla ban perking khamta me kini ki jingsneu bad khamta me ki jingkrei kenrei khamta ka kiat udrok ngasngau ben banjur bane ba kasankur kalau demangkran hikitu kitrai jaka kini kitraying bagi dim pen bahamardor namarkan ika jaka berkan ika basa dido kalau longkum ka wei ka islam trikam jong ki nongdi bagi nong thit nadu ka kiat udrox berka bakam ingiu berka bakam ikan rei susu kalau ba kajing dikiat kajing di drugs hang nepo yo makrot hang nepo basa dido kalau longkum kajing dia thit jan marskan han rawan manore mano ladari kisamla ladi kilong kemi kilong pa kim khanshu kim burom shu klasyu terwa kum materwa yiki jan lani ki marskan han di kakerwo ka basai nakaleng jungi kum kaseng kalong banang ni sekmat ngin ya khanra man kapor syakapor lade yakinu kinuru iko ban rat dingkong namta ka baha kamiat bad namta ka syongsuk ka syongsan jong ubabun balang berjong kadong kathanyi barok kawai kublai sibun Yesu makroskel ro kumba bercetai relang berkenong makrot dia kena pot motor tempau keju besar tidak nak dia kejar kumba julong bercekata ki babun ki kam ya trelang pakalong kabape ke kabah kamiat jiro jung sneo ha kena kadong kan ka kam tam apa kena gayo dikumtangi dan ya kena keju kanurem kaba nang ni sekmaru ini trelang bagi nang penjur su kembal depren di kuai ke mat su kamban batai ya kanurem jakso balai la komel jakso haden kini kijing dia kiba yai dia ne kadong sanji bo sinong jongi untama
Hoi jing sang mak balan maka GEC jong kasnom kuat kapakan tup ka BDP ka sing kasnom kuat ba ka teng long keme. Ngijo Thailand banat dong khong jing sneu kam tam idrak. Kidang di plak sang balang. Ka KSU ka baju ai ka ti ka dang kemuan bat ngi. Ndai kat nang trai imat nang jor. Hoi yang jongi kasnong ngira tersan banyak kan sapang idrak. Ngiduk tiak ngiduk dam. Lamar ba kat bangindang trai nang me. Gimdon lakcuk tak kumai. Daya kakak pratorek jong bunai me. Ka GC jong sama kerwat kalakot ya kiseng bahalang. Bapher badan pok kasnom kerwat. Banyak tai banyak thir. Kumno ngin le. Ndai ha kata kapor lami kasur. Bangin form no ya ka GC jong kisnong kasnom kerwat. Bak seng bahalang. Mat lami kasur ban form no da ka jakso. Ka Joint Action Committee on Social Organization. Bat balai ya form jakso kalong ba. Kajak kanongrem yo jakso kalong ba. Banyak kun persya. Tang mangi na kasnong ngimla. Ngidon kam ngajing Thailand jong kiseng balang ba bat ki pajba abara. La form ya jakso ha kanongrem. Da kajing sokhya. Da kajing kitkle. Bat ngan sumbatah ini kendiat. Maka thong jong jakso kalong ba. Nginyale persya e kijing sneu. Kam tamu drugs. Kakiat kakalai. Om tang kata. Nginyale persya ro ya kiba punjabo ya kamariang. Kiblawanra ya kijing jabo ya sodong sokun. Jong kisong kitau. Nginyakun persya odik do kiba ju melen. Ban berbi ya ki ombam umdi. Dakaba kisim kabu ban penyap kidok ha. Nang ta kajakso kajakun persya ro ya kiba tanglom tangwa tangkalau. Kijing ja hang de pok mo kerwat kiai dia. Kijing satu, kijing salute, kapoy ro, kajing sak peniap. Dai nak ta kadau. Kanong rem yo kaso bat katong kalong ba. Ngin mi sa kamat banyak kun ikine. Ba ngin rat lang khong nang ni na po district jongi. Hoat kadi ka district Balanglong. Ndai ngi pe ki kam sneu pat. Kila nang roy man kasngi. Te nga khot nga wer ya ki barok ki pajba. Tong ngin nomlong tang kinong solam na kam sejana dukan disa. Ndai ngin long kinong solam. Banyami, banyak trailam, kajing trai kabut, kinong trai ngi kendiat. Wadlom somelen ha kini kijing sneu, nama rapi sneu melen, kini kinang karoy. Kentang ya wai, soban penkot ngak kaban ongkom ne. Kamenen kerada belai, kalasai kam sempalawan, ngidon ha kamenta. Tuh. Kom ki longket kam yuk jakso bat ki pajba ngin pendi kena bakan ne kapateng ka bangi em kan long ka pateng ka badon ji kerman ka badon ji singan ka badon ji sok kenang bakan ne ka bonta kan lamenti ya kalasai sya kalawai ka ba pernai kublai share ngo kublai sibon ni bara ublai lagi bara kublai Joint Action Committee on Social Organization ya kane la penlong da kajing Thailand jongka jak JAC jongka snong mokrwat katakan tup ya ka WDP ka seng samla snong iseng long seng halang kilong kemi bat hakan ka la penlong ya kan ka jakso la kan tup lang ya ka KSU ka FKGGP ka HYC ka HANM bat ka hito kumta ka jakso ngiwan ban penbena hang ne halor ka jing jelai ikam sneu ha ka snong mokrwat bat ka dong ka thany menta kasngi citarik benai jun arajar arpusau bat ngenrat dengkong ya baro kijing sneu ki badon ha kadong ka than jongi nadu ka kiat ka khalai bat udrok bat kiwe ngibu ru kajing maham bangin omap ya kino ki bayale persya ladang ilap nginle da ka pateng penkut ka kerwo nau charman jong ka jakso